Uba HM Siang Peliang kertong ke BJP na mau senram konstituensi. Hakas ngi baar ke hanyo tarik rempang. Ula lej mantap kerteng ilade. Na kebenta banyakun ya ke election MLA arjar arpulai. Kaban salong haka arpu hanyo tarik nta rempang. Haka nikas ngi ya uba HM Siang Peliang. La senran lang da ujon darla uba de u union minister. Ba Sanbor Shulai. Ba El Hek. Ba Anas Mauri. Kibahi Hasem. Bat ki hajar ngut kinong kersyan. Kabal sedang da kajingya kejat. Nadu Madan Malki. Hadu ka office u Deputy Commissioner jangka East Khasi Hills District. Hadin balada bantap kerteng uba HM Siang Peliang harangkat ki hajar ngut kinong kersyan. Ki balasan ran lang ulaya irali nadu kerdab disi terter hakandailat bat penkut pa datem bijoy. Uba HM Siang Peliang habakran kinong thok kubor ulapan pau ke jing sungus kem. Bahkan ka kenti bamenta uni obiang ke jing job. Ulong bakathong bah khmat lada job biang un penyo civil subdivision ya kamosan ram. Ban aikam aijam ki samla bat ban wanra shushu ya karoi kapar haka konstituensi hi borok kawai. Kani ka election menta na ngaskem jingut bah bat nga so scam shisha ba ngin poi ka jingchom namar balai ka BJP ka dei ka party ka bala ban ai ya karoi ka par ka dei ka party ka bala ban wanra ya ka jingkala om dei tang ka konstituensi jonga ndrei ka jela borok kawai abang akren gumda ngakren de menta ka jela borok kawai ba hakini kisan snem ngilai I ka jing duna karoi kapar ngilai I ka jing kerdu jong ki funds ki ban point na sarkar kami te don bon sin habang ni akren ni thir ha po ka dorot thau an ni sngau do chief minister ba ubu ya kita ki agenda lani kita ki goals yang u ba nginle kumta ndrei khadu khatwai ka poi hangta ba ki hablet cha Delhi ban wanra ya ka pisa taba ong ban let cha Delhi kamut lada phimbiang ka kot kasla nang ni na state kamut kalong ka ba ban let bat lada phimdon ba ithu hangte ha Delhi kalong ka ba shisha ban pen kongo iki ban wanra ya ka pisa namar kata kadaw ni don kam ba ka BJP kan yo khambon chu ki MLA ni don kam ka BJP kan dang yo ban syong bah ka sarkar om dei tang uwe minister dei ban yo arngot laingot ki minister lane sangot do ki minister ladang isutu bakan don ka coalition government tenamar kata kadaw habang iong mangin bon ki minister kamot karoi kapar kandang tuoi khambon shushu tingang ong tang kawai ba hakini ki sanstem ni sutu bangila dei bangin wanra ki engineering college ni sutu ladi wanra ki medical college ni sutu ngila de ban ai kam ai jam ki kon samla ndre hadu menta himpat yo ban pendep ya kita ki issues yang ki agenda yo pajba tenmar kata kathong jongi jong ka BJP kalong tang kawai ka number 1 kadai ban wanra e karoi kapar ban ai ki surok singkin sakinong gendong om dei tang ki highway sakinong gendong ki surok om dan surok kibri hadu menta ki dang ya ki kejap ni don kam mangin ai ki surok menta jongki ni don kam de ban wanra ya ki colleges ya ki jakapule kamta mi ki school ngi de ban penbha haka education sector baka health sector ni don kam mangin pelut kambon kapor ka pisa kenang bangin wanra ya ka jingkelai mata kinong gendong ya ki duk kisuk bat ka banungkong do kabangang ong kana ka party BJP ngingin le kadai bangin ai kam ai jam iki kon samla jungi ka employment kadai unemployment kadai ka biggest problem menta ka ba ki kon samla jungi ki shushong yeng andala pas BA pas MA menta ki shushong yeng tenmar kata kadaw ni bo ya ki agenda ba hakmat do ba kumbolo ong Narendra Modi uong ba hapo shisnem ka sarkar jungu kalabu ya kathong ban aikam aijam sipo lakngut ki kon samla tenga kajingkali kalong bahapo Meghalaya katnungut kilayo benta na kata ka policy jo Modi tedei namar kata kadaw nga ong bangi ni syong sarkar lesai bangin aikam aijam ya ki kon samla ba ya ka policy jo Modi ngin pentrai kam hang ni po jela jungi ban aikam aijam ya ki kon samla jungi kajing kelaseng kamdan AA namar balai ngingi sutu abang idon ka kongres kampoi re seno sutu nem hiro pilai ihi ka kongres hang te sentar kampoi hang ne state unjungi kampoi ngadang kwa ban sakri pajba ngam kwa bangan syong ka yeng ka bomdon ka future ngadang kwa ban sakri hakata ka sem ka bala ban wanra
ya kadut kangap nang tay na Delhi. Ngakwa mangandon hakum kata kaseng kabala banwanra ya ka development kabangala bangan syakri upay ba. Da kabadon hapo kongres kamut umla. Habadon TMC kamut upay ba kwa ka TMC wong kani ka parti kabawan naman. Andre ka BJP ki ong kani ka BJP kabala day ka National Party kabala syong kala sensaringi hapo Delhi day tanggani ka parti kabala ban ai ya kata kajing mentoy menta upay ba. Day namar kata kipha makiya. Amde bangangar lewat mangai kani ka parti BJP. So to mo to ki agenda ki banungkom kabangan train dala job kum MLA ya ka Mausun Ram konstitusi kadai bangan wanra suai ka civil subdivision. Ka civil subdivision kalong ka ka banwanra ka roy ka par imta ka konstitusi jonga. Denmar kata kadau hakane ka sarkar MDA ngala lek san sien sha u chief minister Konrad Sangma ban ngala kerpat yu sobha ban declare subdivision ya ka Mausun Ram ndrei shimle ngala UI bala police subdivision keleng saudong ya kani ka jelajungi ndrei ka Mausun Ram ka badai hok ka rimtam ka blok adu menta 4 police subdivision compare andala syong sarkar mengi ngin salehi mengi ya kata ka civil subdivision panalor kata ki surak sengkin kum ka mau plang balat ka badon kam badai ban penhe menta ngidai ban pentrai syai katu bat kum ta ter ki development bat khamtam ya ki surak sengkin sakinong kendong kum ki thep chau nong rim warding kum sapo sendai kum sapo nong slut ni don kam mangin ai surak eki te namar kata kedang don bon ki kam ki bangadang kwa ban beteng ha kine ki san snem ki banwan ya kermen ba upai ba jong kabang Sundram un trei ban penjob yang bat nginra ya kene ke thong ha kene akula mentang apa ban ong tang kawe balada kiwan sakitain nong kendong mentang pila ba pin keli na wei pu wei unong kendong unong pila yo mentoi iu kajubah ba pin yo unong ngiyo yu khau modi ngiyo ya kapankana no modi ngiyo kalait no modi ngiyo kaying beduk no modi te kata kamut ka BJP kala arung lupa haki longyeng jongki beriu hanong kendong naya keren tang hasor ki beriu ki bayo mentoi menta ki dei ki beriu ki hanong kendong kadang-kadang kerpat divi sobha wan kai one page Syamo Sundram konstitusi page syaki ranikor page syapo shela page shwe de baki beriu dalade hi ki batai bangi ngilayo mentoi page kane kade yeng ba ai modi page kane pankana ba ai modi. This is the message ka na JJM kawan na umodi te ki beriu kila mentoi te namar kata kadau ka message ya ki page ba amdan kam ban batai ki kila tip lupa ka perthai YouTube ka perthai start ka perthai jong ki WhatsApp menta teki nong kendong ru kila UI ya karoi kapan kiru kiong bangiru ngidon kam kumte ngidon kam banlong kumalong ka Assam ngikwa banlong kumalong kiwei ki state kumalong ka Gujarat lano ngin penkela lano kata ka jingpho sni ujong pai ba ngin pen urlong dei kata bang asal jubab ya phi ba hinong kendong hi kilong ki beri basai mano ba ong yang khilet bandrung BJP dei ki pai ba ong udai uteman basan waong yang dei ki ramba ki bayat keleng saudong ka konstitusi ki ong kumno yang ki ong ba ban balai hakano no parti labha ba phirung bet ha ka BJP ngong balai kadau kalong ba ngi yang yo mentoi baro na ying umudi tekan eu yang bangin pa ya ubriu jongi sakaying jong mudi kata kalong ketikali tengal ong iki te phi ong kumno sipang kanyam te kanyam kadiyo na kanyam ki ong hibu maki kala yang aki ong ba lada haki prasne mutaba usansar modi ompat khang kawe ka ying mane te she ke ngini ong ya kata bang iting ya kata BJP omdon jingting hangno lakhang bandi do masi mentah po jela jungi omdon kenamar kata kadau kata ka baki ong kibriu ba o ka BJP kan khang ying mane kan khang bam do masi kalong ka ban long baseless ka bam don nong rim kata bar kowe